eh bapher bapher hangne hapoh Nongstoiñ constituency. Nga la rai bad nga shim ruh ba ngan ïaleh ïa kane ka election 2023. Hooid, kumba ngi i mynta khamtam lei ki samla jong kane ka thaiñ ka jong ngi ki kyrmen bad ki ai ka jingshaniah ïa nga ba ngan lah ban shakri ïa kane ka kam hima saiñ sima. Ba nyngkong eh ka jingïohi jong nga ka long ba kumno ban pynkiew ha ka liang ka bylla sngi man la ki shnong ki thaw, khamtam lei ïa ki samla. Ngi shem ba ki bun ki jingeh ba ki mad hapdeng ki, ba ki la dep ki jingpule ki bapher bapher, hynrei bun jong ki ki hap ban shu shong ïing lane kin hap ban shu trei da ki kam kiba mad ki jingeh. Kaei kaba pynlong ïa phi phin jied ïa kane ka seng? Ka party UDP ka dei ka party kaba la suit la sor da ka jylla, ka ri, ka kum ki khun u Hynñiewtrep Hynñiewskum, kaba la ïar hangne ha ka jylla ka jong ngi. Ka long ruh ka party seng Ri-lum, party seng Khasi, ka party kaba ha kane ha ka jylla ka jong ngi ka long kaba kham ïar duh na baroh. Kaei ba pynlong ïa phi ba phin sngew ba kita ki nongjied kin thep beit ha phi? Namar kumba nga la ïaid ha kine ki bnai, ka sur jong ki Nongstoiñ ki kwah noh ka jingpynkylla, khamtam ki samla bad ki longkmie ki da thrang palat ïa ka jingpynkylla bad ki da kwah ruh ba kin ïoh noh biang da ka party seng Ri-lum kumba ju long ha ki por ba mynshuwa. Nga ong ïa phi ki paidbah ba pynkup bor ïa nga ba ngan kumno ba ngan sa shakri ryngkat ryngkat bad phi ki sport club bapher bapher, ki shnong, ki nongkitkam shnong bapher bapher, kumjuh ruh bad ki nongtreikam office bapher bapher. Ngin ïatrei ryngkat ryngkat kumno ban pynkiew ïa ka thaiñ ka jong ngi, kane ka Nongstoiñ constituency hi baroh kawei. Em, ha ka jingïaleh te baroh ngi long hi kiba biang lut baroh, ym dei kiba ïa duna. Nga ban ong, ngan ym kheiñ sting tang ïa kiwei kiwei ruh, hynrei ha ka jingïaleh ngi hap ban ïaleh baroh, wat ïa ki sitting ruh. Kumba ïohsngew mynta ki sur jong ki paidbah ki la kwah noh ïa ka jingpynkylla bad ki da kwah ruh thriang kin ïoh biang ïa ka party seng Ri-lum. Kumba ka seng Ri-lum ka ju synshar naduh mynno mynno hangne ha ka jylla jong ngi, hynrei ha kine ki san snem ba la dep ka Nongstoiñ constituency ka la ai kita kiwei ki party ban shakri ha kane ka thaiñ, hynrei u paidlang u dang kwah biang ban ïoh biang ïa ka party seng Ri-lum.